Lap ki pulit ka Karnataka ya kawai ka longkami padai na kari Rusia kabasa ha kawai ka krem kabaron ha Karnataka. Katkum ki kubor ha khandai trik jong ne ubanai ki pulit tim ki lawan hiar sakata ka jaka malai patrolling malai check sakata ka jaka kalong ka basangan ne kam long ka basangan marba kata ka jaka kam ju long ka basangan jujiak jing tua khandeu hau ta ulum kumta anda ki lapoi hang ta ki yo i ya kawai ka jan rongsau ka badon khmat jong kawai ka tliu anda ki lepet ya kata ka tliu ki yo ibamban da kawai ka beriu ka ba saupu snam karta bat armut ki khun ki jongka ke ba chong basa hakata ka krem hadu khatsau sngi menta longba ka jingjangai na surok ba sakata ka khlau kalong hadu lai kilometer kane kalong kami ka hapan ye kijat lai kilometer ban lethet ye kitiar kitar ke ba kadon kam kijing bam kijing di ba ki pandon kam hapo jong kata ka krem katkum khubor ba kata kalong kami ka ong ba ki palat ya kanyam Hindu kumta kalarai ban ne sepo jong kari India kumta kal petre hapo jong kata ka krem amar bala expert ka visa ka jong ka nadu u April arjar khaneu long ba menchwa kane ka long kami ka wan chakowa haden ba ka visa ka jong ka kalakut kalit cha Nepal haden nang ta kalawan phai biang sepo jong kari India Perkalasa aki jaka ba per jong kari India haden nang ta kalit ban perre sepo jong kane ka krem Pajak kene krem kalale kum ka jaka le nyam jong ki Hindu